พี่บาลาเป็นเขมรอย่างงาพี่เป็นจากไทยมันเสียมบาลึงอาแอมดาเลยชาไว้ชุกงามกว่าชาไว้งามกว่า ai ba jing it kan yai ne juna idin pin kyang ka jing in ngin thong tang jing ter men ba kan poi ka poi tam ba phi ha mi sim nga la rai jing i jong nga tang ha phi nga ai nga kular sha do ba se